Halor ka jingwat RTI ka HYC ya ko rukom tangjat nakaliang jong CEM ulai thu bagi samla HYC kila wan ban ai ka RTI halor ka jing tangjat bat haka jing kren bat ki ula ong ba un wat chwai ka jing shisha bat un lalap un sak khot biang ki henry nakaliang ka HYC so yang circle kila lit no shikilat pathai kubor uba tito star well khan ulai thu baling baka khasi social unit act haka KHADC ka ai board ban tangjat yaki khun ka baka kme ka de na kawai pat ka jat ben riu bat ukpa udai be ukhasi ing baka ne ka act anum la ban tangjat yalada baro armut ki diki khalajat kumba paw ka RTI baki samla soyong kilayo kilala baladon ka jat balatang haka ba ukpa udai khalajat Manakaliang UCM ke KHAD suba tito star well khan ulai thu bakani ka jingkul mar kami nakadaw baka jing bakla ban pendap ya ka kerteng ukpa ubadehi ukasi kumban pin kan mau haki sngi ki baladep lami ka khubor phang ka jinglap RTI ka HYC soyang circle ka bala pen benaling baki lap sai khubor baladon ka jing tang jan ki bam de khasi halor kani la shim kerteng ru ya katu kani ki nong yelam jong ka jat ben riu ka bala pen long yuba arden ban ai por ka HYC soyang circle ban pen shai halor ka jing keno bah ka por balong CEM uba arden ladon ka jing tang jan ki bam de hok kena kaliang ka jonga kum u CM bamenta nga dap dah kajing sukiai ke ke pelajar bat nakwa ban pensyai hakmat jongpi lengba jongpi syai kipat ba jong kajat benri di blok kowe ba nadu bangilayo ya kenika ak ke bengi ongka khasi sosial unit saat ba kadon kenika tangjat bat lengba kenika ak ka keren syai ba katang jat kan long bed tang ya ki khun jong ka wepat ka jat ben rio ka balong ka kemi ka bamde ka khasi pat ukpa unde hi khasi numla bantang lada ka kemi ka de khlajat lada ukpa ru de khlajat lanu ya kata amla bantang de halor ka jing pentip jong kini ki samla apa ya dei bat kini ki sanjat santli ki jat kumba kala pau lembah ka RTI ka baki lalap kalong ba ukparu de u khlajat kemir ko de khlajat denre nga syukwa ban persyai pi bahadin bangi lapet bahapat iki kot isla iki application baru ngilap ba baro kini ki jat ki balatang ukpa ude uhi ukhasi kumban si penken mau haka jat karliu kaba ka kemi kade ka adibasi mo adibasi henre ukpa pat ude uliu pathau haka jat kardo kebalatang tak kejat kardo kebalatang ukpa ude Pelstar lengdo hakajat kar heli kebalatang kata kejat kar heli ukpa ude Helios harkokwa hakajat kar longap tak kejat kebalatang ukpa ude ujat melimngam walambon melimngam bat hakajat kar wilbon ukpa ude ujat marwen de naki ki bangila ti ngilalap ni na po council ban ai tangjat ya ukpa ubade khar lani ka kemi ubade khar babaro arti di khar kata di gawe bang kwa pensai de nrei ka dapat kendiat ka kajing bakla ya ka ba nimla ban len adin bangila pet bahai ki kot isla bahaka appendix ani haka form kabala summit dakini ki rangba ki batang ya kajan kadang gaji baklaban pendap ya ka kerteng jong kupa jadi na takadaw kini ki samlar ki yang halo kata kan hurim ba nilap ya kini ke kok isla ba ke kemir ka de khar kupa ru di khar den rei nang ilape iki details ro ka tung ki application bat kot kung ki kini ki application pat ki ba pha hang ni lengba uni unong apply ka mo ukpa ude hi u kasi tai long e ba kwa ban
in syai pi. Kalau kita ngedai bagi ni tang jat.